Kaei Constituency ke Bapitam bat Kaei Constituency ke Bastatam hagenek election arajar arkulai. Dagano ke jingthoh ke bangila masentu ia kata ke jingbiet bat ke stad jong kita ki constituency bat balai ngekren sepangane ke jingbiet bat ke stad jong kita ki constituency. Bapintip ia kata hynrei bat ke jingshisha halor kita ke benta page ia kena video hadu ke bekut ke jongka. Dan kong ngapan pau yang gisngaungu ya pi baru ki para samla kilong kemi kilong kupa ki ringrong ba ki baju sngutenat ban page ya ki video na kene ke channel de namar ki views bat ki comments ki jongpi ko penla inga banunra ya ki mat ki jingkren ki baper hapo kene ke channel kajing thumuni kalong na benta kajing tiap bat ki jingnang jungi ban penyeper hapadeng ka besniu bat ke babha kano ke bedei bat kano ke babakla. Nangta ngai kublek kerpang ru ya baru ki pajba jong ki constituency ki baper ki badan benta ban saindur ban penbahai ke jela da ka bapila jied yau ta unong yalam nongmihkhmat jong pi dau bastat bat uba sempang kajing jied jong pi ya ki bakum kita ki nongmihkhmat katahi ke bakhmat tam ke bapen i bapidei ki briu ki bastat bat ka constituency ke bastat nganam jer geteng ki kita ki constituency ki bastat ai bo pujba untip unyo iaki ha assembly hynrei na pedeng kita ki constituency pot ka constituency ka blabun bha ki basyai ki basungthu bat ki bastatam kadei ke maulai constituency ha ka ba march teng na jingdon jong ki voters ki jied yau ta nongmihkhmat bukan sai na pedeng ki bukan sai tam kadei ru ka constituency ke bawan kong ha ka jingbun jong ki voters ki ba vote yau ta community bajok Kublesi pun IP ki pajba ka maulai constituency bapila penjob don burom meute urang ba uba gajai benriu kasi ka don kambaha kumju de ya ki wepat ki constituency ki budget ya ki nongmihkhmat da ka jing start bat ka jing jinghisha kanne ka pen i bapideng don ya kata ka jing jied ka jingit clear nam ta ka ri bat ka jai benriu ka jongi menta pat nyin pej hakano ka kom bangila masngthu ya kata ka jing start jong kata ka maulai constituency Kaban kong kadai na kajing mit jong ki samla kinong yalam ki bastat ki basampang napo ki shnong ki thau ki jongki kabaar kajing jied jongki ya ubreu bukan sai na pedeng ki bukan sai tam ubreu benang biang kasengi karta bat bula biang pura ha kajing nang kajing stat kabalai ki jied ya ubreu uba iet bat uba shakting ya ublei ba ka bible ka ong where there is no vision the people perish where there is no vision the people perish. Kebasau, kijet yau beriu, badai napok kedong ke konstitusi lajong. Kebasan, watlah kejing yelek hapadeng ki kandidat ke bahet sepak. Hynrei, kim siam la biet, kim siam la ngop, ha kata kepisah, kumbalong ki wepat. Penban gila jet telah yau beriu, bumdon pisah. Kidon ia kebos ngutu, baka pisah, kapan mentoi, tang ke menta. Hynrei, kejing mentoi, kebayai kersoi Islam. Kade ke jingdon jungki ya unong yalam berstat bat ubayo i jengai baha kebahan rio ke jied ia ke parti WPP ke parti ke batmai ke balong ke parti trairi ke badon ru ia ke nongrim ke besyai bat ke beskemba ban ia ke baki jied ia ki national party ki bomdei ki parti trairi kajing jied jungpi ia ke parti bat kajing penjob jungpi ya utai urang ba kade kajing sedang jong jait benriu benjob ia kajing pemsap bat ya kajing bom khoi jong ka sensyar kadar hapok gejela ngitip ru kajing job jong utai urang ba omdei tang ka constituency jong pi ka bakamen bat ka basngap tanat hynrei ki briu ha keleng ka briu nyautrap ki bapet ya kajing hiardor jong gejela bat ki badon ya ka mensim ijat benriu sha ki kemen ki sngohun namar ka nongrim ka ba utai urang ba uyang bat ka nongrim ka baka parti ka ba udon ka long ka baskem bat ka badon jingkermen nag benta ka lawei jong kuri bat ka jat benriu jongi la abanong bagajat benriu jungi kala don hatemir jong kejingyap hynrei namar kejing mi jong gite gi rangba kalong pat kejing kermen ya kalawei jong kejat benriu jongi om tang kata kala long ru kejing kerku ka bukrau namar kejing don jungi ya kinong yalam ki bastat ka im gari bat kejat benriu haba ka im kejat benriu kiriti ki dustur kalawei bat ke pateng ke bansawan ru kin im kin net sa syirta namar kata togin aingu yo blei ba pedeng kejing ot kejing lenyar jong babun balang ublei ula sepat yagi periu ki bedang iet ki bedang shepting ki bayang ha kanong rim jong ka hok bat kejing shisha ki bedang iet yala kejat ke kenja ki bom yapen ya kejing bah namar ki sebai rupa hynrei ke ei ki basngusi pat kalong wat ha pedeng kata kejing sngohun bat kejing sngo tenat kadon pat kejing sngosi kejing sngo diau
banyu i nagaju ke jied ben riu kidang don ki constituency ke baki briu kidang bieit kidang sadin kim pat sengau thu kim pat yu i ya ki jing ya ki jing ma bagi jied ben riu jingi ke don jinda kila sengau thu jinda kila dei ki bastat ki bayu i jingai kinom jet shu ya nongmihkhmat ubalong kum uthlong nganam jer gerteng ya kita ki konsi ki bejet dau thlong hynrei ki don ai bo pejba gejala dala dehi untip unyo i ki e kita dagwa pej assembly lane haing darbar thawai ki le ayu na benta jonga jongpi kendet ngan sumai phang kumnongin tip bagi ta gi briu ane kita ki konsi kidang bieit kidang sadin dag bangin pej ya kine ki lightly ki jing batai kabanengong na ga jing jied unki yau briu ubom nang pan kren la kalong ha ga jing kren pejba lane ka jing kren banya thir banya tai ya ki mat ki jura ki baper modur kad ya ka kam ka ba khli du jong gejala ki jet da ubakum uta unya tai unya sait kumno ya ki jing ki jing jar jong ki pajba un kren kumno ya ki isu ki bakta ya ki chat binriu lane ki isu ki bakta ya ki jalahi barok kawai ka assembly lane ka ying darbar thawan kam dei ka institute ban presang kren lane ka jakai kai ban thok ban pule hynrei ka dei ka jaka ban thau ban saindur ya ka jala lengba ki ain ki polisi ki baper kaba ka jingjit jongki ya bomdon ya ka kelas ka katan ikam driver ikam pion ibatang banyak kali ban let rat ban let sim city ladangi apply kipan ya ki qualification ka ba omduna ya ka 8 pass lane ka 12 pass menta kat ya kam nong thau ain on pha da ubaduna ha ka kelas ka katan unin le ayuken apo ka taring darbar thau ain hoi utip unang ken ban pule hynrei ban sung thu pat ka ka jingjar bhai ladapi kuat benlap ya jingshisha ai kino ki kos ya ki kena class 3 lani class 4 ka kos ka ba kumno kimnang ban pule kinang gitip lut ban pule tang ba ka pat iki ban sung thu ya ka ba ki pule namar ba ka bo sung thu aki kampat don tementa ban long MLA ban long minister da ki basu nang tang ban pule shno kinilam ya kata gejala kabalai ka jingjit jungki ya briu batong da ka pisa kane garkom kadang teritam pura hangne hapo gejala kadai ru ka jinglong ka babu jingma bha ya ka jai benriu bat gejala ya briu bustat basempang ubadon ka iktia banyatai ban prisya ya sibun ki an ki kendon ki bakta lane ki an ki banyeda ya pojba gejala namar bomla ban ai pisa ki mon ban bot yu katba ubadon pisa pat wala ubej makana uyok ban sensar bandon menta hadu ka kam ka bakli du jong gejala kata kedai ke jinglong bat karukom perkhat ki pajba jong gejai benriu jengi modur mapi kabakum kata karukom syano kan poi kata gejala kajing bomnang kren jong ki MLA hapo kaying darbar thawan kamdei kajing bieit kajing tuna kajong ki hynrei kadai kajing bieit kajing tuna jongi upajba ubajet yaki ngatharai hadin ba pila sngap lut ya gite kijing matai pilatip ka ai kedau kebangun rak ya kene benta abangom rak ya kene benta nga khlem ban beiñ ban kenok yano ru hynrei ka jingshisha hi kalong bangin snau thu ka ai ka jingiohnong na ka bangi jied ya nongmihkhmat bastat ba sempang bat ka ai ka jingduhnong na ka bangi jied ya nongmihkhmat ki balong kum ki thlong abang apet ya ka jat benriu lejong ka no ka mesim ka sngusi ka jat benriu ka batang sitro bat ka bomdon pat ya ka jingiet ka jingateli nadu ki nongmihkhmat hadu ki pajba omdon ka jingateli ka jingas mutu jembut jur stang ka jingya keni ka jingya penipor namar ka borom namar ka spa ka peu bat ka jingkwan mento simet para mengi ya shroi ya bisni ya shun ya kedokti iwe ban kiu ban shong shuki ujongi tang ka no wa phayar bubli da kiu da long he da bomde pat ukasi nikmen ni rap ya snok tilang ban kin tiu shushu eki ada ngelong sa kumni shano kan poi kini kejat benriu jongi kumta ban sengain gari bat kejat benriu bat ban bit ban biang lang kedong gitan bat kalawe jongi kon gikti jungi tongin perkhat thamai no da ka bangin ni ni long telino haboro ki benta khamtam ha ka baidai bat ki jingjet ya kita ki nongilam tungin jied da kita ki bastat ki basempang ki badon ya ki jingyu i jingai omshu da ki thlong ki het spa ki batip tangkumno ban kemai spa ya rade da ka bakjet kala ya ki jingdon jing em jumpi junga ka bailam ru sha ki jingdok ka jingjar jong pojba hapo gejala ha ki jingbun jung ki nongilam ki bastat ki basempang ka pengen tiu ya ka hok jong gejat benriu hynrei ha ki jingyalam bat ki jingsnechar jong bobe ka penka punjat ki jingsneu kembang asyaj ong nginamla benle ikenu kam khlem ka jing kumju de
in malak ban poi sha ka thong ka jingjok khlem ka jingyatali ka jinglong ka wei bat ka jingba kan amwan lada ngimdon ka mansim banya map iwe ya iwe kumta khlem ka jingiet khlem jinglong ka wei bat ka jingmap iwe ya iwe ka jat ben riu jengi kan saja no sisin kasmi kublai sibun kublai yo an kerku bat pensyai ka jimut berkat ka jumpi ngin sikin dupat hagawe ka video